India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Hello. Phi dei San William? Yo. Long, nga kren ma nga hapoh India Mihngi ka long. Long ba kren khyndiat. Te nga ïohi ïa phi ba phi nang bha ban shad bad u Arman ha kato ka sngi ba ka jingdap ka 2 snem jong ka jingrakhe ki nongshong film. Te mano ba hikai shad ïa phi? Ïa kato jingshad te hikai para nga. Hikai para ïa, para ïa phi. Video hikai para nga. Ko hikai para ïa phi. Hikai para jong nga, 2 million. Te ha kato ka sngi phi leit bad no, phi leit marwei na? Em, nga leit ïa bun te, kato ka sngi da la ïa poi shatei da la ïa kynduh ïa bun te. Na ïing jong nga te tang ma nga marwei hi. Te poi shatei pat te la ïa kynduh para te la ïa bun, ïa download para te. Te kumno sbang, ba bha mynta ha kato ka sngi. Sbang palat, sbang palat ba, sbang palat ba ïa kynduh para actor, actress, ïa ki director, producer, ïa kynduh lang long sbang te namar ba hadien ka lockdown, hadien 2 snem, ba ïoh ban ïa kynduh biang ma long. Kumta ma da dei ba ïa sngewtynnat da ïa trei lang long sngewtynnat te. Ka long ban kyntiew de ngi iwei iwei. Lada don pat ki jingbishni, lada don pat de ba ngi ïa kyntiew lang te ngi Khasi te ba khyndiat ki paid te phi la tip hi em. Te nga ïohi ba kato ka sngi ba ïathoh ïa u Henry bad ki ki. Phi riam da kawei, bad mynnin pat ka 2 tarik, 22 tarik phi riam da kawei. Kata sngi ïathoh u Henry te nga pha sa tip ba jrong ba long gown kata ïathoh te ma kham don burom ba jrong ei. Kato ka sngi la jingshang ba pha kumta hi tang ong em namar ba ka seng bneng pat kam ai lah da peit ba ruh sha ïew ar te ïew la shu slap te. Te nga ong ngan pha sa tip jrong ruh namar ba kan sa sar lut ha madan ei te kan ym long kam ïahap. Te nga ong ngan sa shu phong la ba lyngkot sa tip khyllung long sa tip khyllung kumta. Kata hi. Te kaei ka music video ba phi ba pyllait mynta? Mynta nang phah shna ki jingrwai, ar tylli nang phah shna, te ha u Ransachang ruh ban phah shna. Te ka ban sa mih video te ban sa don bynta lang da i Arman hi hapoh katu ka Mister Shillong, Pynat Arman ka dei na ka film Raibi. Film aïu? Film Raibi. Film Raibi. Raibi, hooid, film Raibi. Te ki tu dei ïa bun ki ban ïa shim bynta tu ka Mister Shillong. Hooid. Sa don ma nga, nangta i Sherilyn, i Shisha Mynsong, nangta i Meda, Meda Basaiawmoit. Hooid, hooid. Te lano kata ka film kan pyllait? Te ka film te ngi buh ha ki bnai November, December. Hooid. Ka la jan dep shoot hi sa tang 40%, 50% tharai ban shoot. Hooid, hooid. Te kata ka dei ka film ne? Ka dei ka film? Ka film, hooid, ka film. Te don jingrwai ne kata ka film? Ka don. Katu kaba dang shu mih mynta kane ruh ka don. Ka Shabi Jingïeit. Shabi Jingïeit. Te mynta mut shu sa ïa kawei ka jingrwai. Sngewsih ka don sa don sa kawei pat ka film Mister Shillong. Kata ka dei jingrwai jong film Raibi. Te ka ki ong ka film pat ka ta kata hi ka phi aïu. Right. Ong ka film ta kita hi, ong don shu kiwei kiwei. Oh, ki dang don kiba phone ïa nga, ki ong ban ki sa don ki project eh, kumne kumta, ki ong ban sa ïa phone, ki don ki producer. Ki ong ban sa ïa phone, tang haduh mynta ki ym phone eh, te da dei ba la don ba phone eh, te da la ïoh ïa kren eh bad ki te la tip tharai kano kano film ban ïoh. Te ïa mynta te ki shu ong kumta ba kin sa phone, te ki ym pat phone namar ïa kynduh ha tu ka sngi hi. Ki don ba ong ban sa ïa phone eh, kumne kumta, te ki la shim, don kiba la shim number. Ki don kiba la dep kren tang ba kam pat dei pat ka sien ban shoot, ki khlem pat call, ki khlem pat ong ei kan. Te ïa kata ka film Raibi ha ei ei mut shoot kata ka film Raibi? Film Raibi la bun ba shoot sha Sohra nangta don hi sha Shillong ruh. Te actor pat mano tok shop kata ka film? Arman Desiar. Arman Desiar, main actor ka mut? Main actor Arman Desiar bad Rikiness Desiar. Ka mut u supporting actor pat dei ba? Support. Em, ong supporting kumno namar ba Rikiness ruh i dei, so i dei main hi. Arman ruh i dei main hi. Te ka, Sa peit ngan ym batai lut namar ba batai pat kan ym best. shuh. Sa shu peit ba da la mih. Ha. Te khublei shibun mo ba phi pynlait por khnang ba nga. Em, lei da khublei phi ruh.